ai une u tomato ketchup kumba shi shamoy he te mentangan ai sa une u soya sauce kumba shi jing tap red an ai sa u vinegar shi jing tap shiteng dengan stick piang kumne shpang mentangan ai sa une u sumangken u bang dep grind mene te u sumangken u dai ban long smooth bha pi dai ban grind bha knang mu un long smooth ka chutney kan long smooth te menta pet peralok nga ban king bha ya une u sumangken knang ma kan ko phanyang kan rung bha ha une u chutney te menta ngan ber sa u shini kumba san riu shmoy rit te kan ka shini kan pen balance ya ka jing sat jong kan ka chutney mentangan king biang sa shisin nangta ngan ber no yaw tu celery stick pangala pentam mene tangan king biang te pet peralok kala ibang bha kan ka chutney jonga mentangan the sa ka kumba aspa mlaa dengan shat ya kan ka chutney kumba shipo khat ar minute te hadin kato kat nepal pet peralok kan ka chutney kala jan i ka kala kham rangat tangba kampat da i bha tengidan kaman chat piang sa shphang kumba san riu minute te menta hadin san riu minute pet peralok kala i bha kan ka chutney ka kala rangat lot la sa stang ka phanyang bat kan ka sbok samangken te peralok kumne ngashet chat ya une o sejuan chutney hayeng ngam judon kam ban thit na bar te phiru phila ban pashang hayeng lada phi ibang bat internet ya kan ka recipe jonga sngyaw bha share like but subscribe hublai shibun